Netanyahu ong baka Israel kamdon latsyu Henry kan peteng ya ka jingyale hagaza. Menteri rang badu jong ka Israel Benjamin Netanyahu ula ong beng haka sisajan baka Israel kamdon latsyu Henry ban peteng ya ka jingyakon hagaza. Batkan om penkudno ya ka thma swa ban penjot ya ka Hamas ban penlaj ya ki nong syarabor bat ban pentikena bakate ke jaka kan ombu jingma ya ka Israel. Menteri rang badu ulah penken mau biang ru ya ka jingkular jong ban pentikena baka Iran kan omyo setia ya kitir nuklear. Netanyahu udon hapedeng ka jing penbor ka bajur halaka ying om tang na ki bahaying jong unong syarabor bat ki nong kersian jong ki Henry wat na ki sipai jong ka Israel ki bala syong thai ki babo jing keli ya ka jing peteng jong thma hadin baka Israel kala penpera ya ka jing sanget thma hau benai balada uloong baka Hamas kala kentaj ya ka jing terwa bakhadu jong ka Israel ban pelaj siteng na ki nong syarabor kum ke jing suk liang ya ka weipat ke jing suk cipor ka Hamas ka ong bahkan pelaj tang ya ki nong syarabor ki badang sa kum ka jing suk keliang ya ka jing mino jong ka Israel bat ka jing sange thma ka bane kum balakhot ha ka jing te kular baka Israel kala penkuno ha ka ju ka por ki jing sya thombor jong ka Israel kila penya palat khandai phongut ha ki sau pho phra kanta layathu ka tanat jong ka koi ka khia jong ka Gaza ha ka si sajaj kisipai Israel kila nang penjur ya ki jing hier thma jongki ban penbor ya ka Hamas ban pelaj ya ki nong syarabor bat ban weng ya ki tiar ya le.